Ha ka jingïakren u Rupang bad ki nongap parking ha Shillong, ki la ïathuh ba ki la mad ïa ka jingeh jong ki ba wat tang ka bai sngi ruh kim mih na kane ka kam kaba ki ju trei man ka por. Hynrei ka jingïarap kaba ki la ïoh ka long tang na ki trai bylla ban pyndap ha ïing ha sem. Te ba ka long kumno ka parking jong phi hangne, ka biang ne kumno? Em, ka long kumta phi namar ba sien bym plie hi ka ïew ka mut, ka kamai kajih kam poi shaei shaei ruh. Ka long kumta. Katno tylli ki kali sha wan ïeng? Ïa kata ka kali te ka mut, kin poi hi kumba 50 60 tylli ei ka shi sngi. Te mynta pat de te kin poi noh tang kumba 20 30 kum ki kali kiba ju wan barabor kiba ïeng baroh shi sngi ngim ïoh shuh. Te shu ïoh tok tok. Te ka mut ka ïap ha ïa ngi. Ka bai sngi phi lait trai? Em, em, em. Bai sngi te na, ym long ïakren ei re. Katno phi shim ka bai parking? 30 tyngka kawei kali. Te ka long ne em ka jingduhnong ïa phi ba kumta? Em, ka duh shaba palat. Ka duh shaba palat. Ka duh shaba palat. Tang ban thied i doh shapawa ruh ka shem jingeh ïa ngi. Te kaei ka jingkyrpad jong phi ka DC? Nga shu kyrpad na ka DC ba da long kaba lah te ka mut ban pyrkhat lem ïa ngi u duk suk namar balei ba ngi kamai mynstep ngi bam mynmiet. Te tang kata hi shu kwah ban kyrpad ban peit lem ïa ngi ruh. To ba, batai lem ïa ka jingïapher pdeng ka jingap parking jong phi hangne mynshuwa ba wan ka lockdown bad mynta ka long kumno ka kamai mynta? Por mynshuwa te ba ka por lockdown ngi nang ïa lait hi bai sngi bai na dong dong ban bai bylla sngi bai na dong, hynrei mynta wan lockdown te tang bylla sngi ruh ym lait, ngi hap siew pynbiang bai malik bai na dong dong. Te jingcha ruh tang lai bichi ïum tur la shah khang noh. Dukan ki ïu te kali ruh ym don shuh, te ngi ïa kamai ki ïu kai ym don. 3 baje la khang. Oh, tang kali ym don shuh. Kali ym don shuh, tang 3 baje te ka mut kali ruh. Dukan la khang lut, kali ruh ki man siew. Thied thied ym ïoh shuh. Katno tylli ki kali sha wan ïeng, phi lah ban kheiñ trai? Ngi hangne te ngi shim tang tang khyndiat te, katba lah ban peit la jong. Te ngi katba lah ban cover la jong ban peit te ka mut batai tylli te ngim nang hi mynta 20 30 tylli kali kin don. Katno phi shim kawei parking kawei ka kali? Ki shong kum jait kali te teng ïa kynta system to. Te ba ïeng slem trai la kiew ka dor ma? Ba ïeng kham slem te ngi kham pynkiew ka dor. Hynrei ba shu ïeng to te ngi shim beit 20 ïum to, 20 30. Trai phi shim kumta ba duna ka kali ka lait ka bai sngi ïa phi? Ym lait shuh, em, ta ka daw te ma ngin lip nym don kam don jam pat hap wan trei beit ne. Shuwa te nga la trei ap parking ne la dei ki 10 snem te, 16 snem. 15 16 snem te ym nang shuh in trei wei kam ruh. Te ka long ne em ka jingduh ïa phi ba kumta? Ni la long jingduhnong ba khaw ka ïa ba mynta lem no trei shu wei ruh ngim nang shuh. Hap wan beit hangne. Te kaei ka jingkyrpad jong phi ïa ka DC? Nga shu kyrpad ïa ka DC te nga ong ba da long ba lah ka long pyntyrsur noh ïa ka por kein kham miet khyndiat. Na ka 3 baje ym buh khang ïa ka ha ïew ïew sha ki tang 5 6 baje mynta ruh ka mut kham ïoh nong te khyndiat. Kali ka la kham wan. Hynrei mynta por te tang 2 baje ar shiteng kali ruh kim don shuh, dukan ruh tang 3 baje ka la khang. Kumba phi ki nongap parking phi ju ïoh jingïarap trai na kiei kiei? Ni ba ngim ju jingïarap ngi ne ne ruh, ngi shu wan ne. Hato ka long ne em ka jingduhnong ïa phi ba ki kali ruh ki dang duna ba phi wan ap parking hangne? Duhnong shibun kein. Hato phi lait ka bai sngi, ka bai bam ïa lade ha ïing? Tang duna phi kham ïoh kum shuwa te. Mynta te duna te, duna shibun ka jingïoh. Bai sngi ruh ngi duna. Mynta nongtrei ruh ïa don san ngut hynriew ngut nong ha sam khyndiat. Ta hi. Ki dei tang ki nongbylla ne ba wan ap ne? Tang nongbylla. Ki malik ïa phi ki ju ai jingïarap haba kumta? Ki shadei na ka liang siang ki ai thaw mynta. Na ka liang na kano kano pat ju ïoh jingïarap. Tang na ki malik ki ai ïa phi da ki khaw.